Pi chief minister te habdai bet hiu lidar na kastet jongi bat ngim simbak lai kata ngiar hadu mentaru kira yo chief minister hina Meghalaya he musim perwan ki ba te kaside bitang kata baladam dei na karu dei na kasi dei na karu habdai bet wei te ngasngau bangi burom kata bangi rangi don lang la ngim yesutu aktin melekren re ngasim magdai opportunity bangin yo bania keren na kaktin ke basutu lang baro kaya baik keren parang te ngam sngau bangin sim no ya kane kum ka issue ban sngau ya perjaj benreu yelong sipara kat bangi dang don lang wat lah si sha na keleng jo ka HSPP no ngelam jengi ba hoping stulung do iba yo I kam jengai ya kane ila dawana do bersua bangi bandon no la ka jong ka state kasih janji state kabangin don da kawai ka kentin kabangin dia keren lang kaju ka kentin banis go thu lang tendre kat ba kampat ulong ya kata ngasgo bangi dia ban respect di bani burom la ulong chimestar na kadingi karo ru ide betre lang dalong sa na kadingi jongi kasih ru ide betre lang kata ka ma kwiliti bai karo kin ai ka support ladang yo ka kabu bani lam na kaliang jongi nang ne wa kasih jongi unjo long u chief minister pi kane ka jing yo ban rai kadai ka jing ka numbers kadai ka ki magic number ban keren ni kata tela dana keling jungi ngi yo khambon ki amle ka group tingi don ka hok ken bandawa bangi de ban bu dau brio jungi te handai la ngim yo pada ka numbers te kalong ka ba ke ngim don lati ki bandawa kata